Penpau kuji sungu yu blai ya balon rengkat lambat ngi hakni kapor ke pemerintah. Habang yo pat sisen ini kalat ban let show blai ya ban syakri yu lengba jong ni kapor ke pemerintah kum ke diversion ba penbait na ke jeseng samla ke jipi sep ngi ke jongi rengkat bat kerja trailang juga Good News TV hari ni kapor ke pemerintah. Pau kerja tiang sobha namta para pengit bi barok kibaron hajan berajengai kibayo osngau bagi basngap ya kini ke devotion hari ni ke step ke pemerintah. Ngej bau blain kerku bat ni airu kerja kublai ya pia kerteng kabadap ke kerteng ke pemjusya job kerteng ke jong try baru lo prem jongi uji sukres kebenta barga pang kebangin yo ban pusan lingkore na kecin ke jong blai ke por kalong ke jing i ke jing map bat ke jing ai kanong rem na kecin ke jong blai kalau na gospel ke kum Lukas kalau na bakat san kerkhot ke bakhandai berkicin ki ong kumni te ngam long shu ubadai ba on khot ukhon jome to penlong yenga kum uwei naki syakri jome pramsi bakodor kicin ki bami na katai ke sur jing sawa ka thau ya jing karpat jongno re jongno bat hanu re hanu yi bakham halor bat ke jingkur pat ke thau bet ya ke jindon kam ke bakerki ban yo ya ke jingmap ai namar la sotho bautau ubakar pat udon ke kem bat umat ya ke kutlat ha ke jingmi naba sale sho wat ban kerpat ban long tang usyakri namar ba usotho ba ula bakla bat don hok sho ban long try kum unong yo kanti kajingkali kalong wei uta uba kerpat bat balai uhap ban kerpat kum tai jin ke jong blai ke tho yangi ya ke wei kalong yeng ke beruspa ke bau pa udan angot ki khon shinrang adangi puli kat kum ke gospel jong Lukas kalong bakat san kat wei terter bakla jaru yo bakhamret nengila banong ukun kadu ula panno ila ka bha nala ukpa namar bo hun shu bani shong ya sa ringkat lang hapo ying batla ukpa lam bat men jongu namar ka jing cek jong ka jing sobha perthai ki penlong yo u bo mino nala ying barban let cheka perthai ban pen sngoba yalade ukpa namar ka jingsbon ula ai ya kata ka bha bat ya ka ai ka ba ukun ula dawa nakamta jongu kakchin ka jong blai ki thu shu hai ki khot ki babut ba slam nang ta hadien ba ukun ula pen sarwa ya ka spa ka ba ukpa ula ai bat kelapoi haduk ka kap kaba kata ka spa ka bolok pa ula ai hau kalut no barok baraba kata ka spa kalut no ki perlok ki bau jue ye bau jue lang bat ki bau jue sngau pha kila ja no bat aga pakut ulalong bat ula kelalong no tang kum unong besa ya gisniang bat wat ban bamru ya ke jimbam sniang haga dekat ke bakat nyau terter penken mau ke thu ke kien ke jong blai ke thu yangi bau kun mau ya lau pa ba ila ka yeng ke bau shong sa bagi nong trei ke jong pa ki don kerhai bat ke bam ke di ke bapahu hang niu la kendet ben riu bat berkat bau sayap tidak kawai ke jingmot ulai yang judge
nang ta bat ulabo ya ka jingkot jingmot ka baskem ban let phai shelauk pa ban pan map na u bat ro ban kerpat yelau jong pa bala namar ki jing rengkang bat ki jing le palat ki jong u ada so bet shu yo u ban khat kum khuan ro tang ba un shulong no kum usyakri haying jong u ka khat ka ba fu ar ka thu bo pa da ka jing ye bat ka mesem ka ba kaban habau yo i yelau jong khuan bolwan phai ulah hukum yaki syakri ban walam yaki jankop ka bakortam bat ban boro yaki sati haki shimpri akti ki jong u kum juro yaki juti haki kejat pat ringkat ka jingkawai nagam ta ka jingso kemen yaki jingwan pai pat sasien jong ne ukuan pramasiem bakodor utrai lengba ka ni ka jing shisana ka chien ka jong blai Keran yangi yanga basisien mangiru ngilalong kum kita ki khon kum to khon sarong auria ngilalendat no blai ngila jingai nai hukum jong u ngila ya ban peso bhai le de bakani ka perthai rai penban ka jingye ke jong kupa ka ken rai bat ukloi ban pediang pat yangi syaka jing map ai bat ban kedup it yangi dah ka jing keban ka jing wan pai ka jong khun syaka jing kela ka bamut ka bat mai ka kedau yaki santeli ki benta bat kita kilong ka bani kong ukhun uyo ya ka jing map ai no kpa wat lau lo pensusi balendat no naki hukum ku jong u ka baru khun uyo ya kejing pen ko buram da kijan ki bakortam walau la dai ban khot bat ban penlong syakri na kejing rengkang ki jong u kabalai ukun la yo ya kasati kabala pendeng ha ki simpre akti ki jong u ki balong ka dak jong ki jete kular kabathmai hapreng ukpa bat ukun kabasan ukun la yo ya kata ka jing sim benta ha kata ka jing khawai ka bakrau ka penlong ha kata ka por kum ka dak jong ka jing le akaman nakam ta jong u pramsim bakodor par kum khun ki jong blai ni ka benta nak jing jong blai ka khot ru yangi ha ka por ka pamenta bau blai jongi ula pha ela jong khun shekani ka perthai ban pen pau shena ya ka jingi ba ka jong u nakam ta jongi ki nong pop ki bala jat bat ki bala ram bat utrai jisu la siu ya ka ram la siu dap ya ka ram nakam ta ki pop ki jongi da ka dor ba kaslam nakam ba ula sya ela de halor ka ding pna khadang bangin ngin yo mat bat gin yo bat gin yo ru ya ka jing map ai wadlang ila long ki bala rengkang ha ka jing ko jongi walang ila pet jingai no blai bar ngila ban penskau bhai la de bar ka ka pertai ndai ka jing ye ka jong kupa bar ka jing map ai ka jong u ka kenrei ha ka jing ko jongi namar bo kwa yangi ba ngin empat Yohanes lai kat riu ka thu ingi bat kaong na bau blai ula yi kata ya ka perthai kat bau la ti no ye lau jong khun bla khamar wei bau ai weru bangai thau un amjat sho ndai unyo ka ching ka babam chokot Ephesus ar sau kong nrei u blai bau long u bakan rei ka jing isnai namar ka jing ye ka bakha ku jong u da ka bau la ye yangi ka jing khot yangi namar kata kene ka por kalong kum ki khun ki jong blai bangin phai no bat bangin kela no ka bamut bat bangin ino no ya ki jing long baman ki jongi bat ki jing le ki jongi ki balong persya ya ka mon ka jong blai la ngi la yat
namar bakani ka perthai kala terwa yangi ki ai ki jing pesobha ki joka nrai ka kchin ka jong play hakani ka por ka bamta ka khot nam ta chungi bau kpa ujongi ubahap neng udang ap hajing khang baru kwa ban piang sobha nam ta chungi tongin pai sho uda ka donut baro hakajing khut bat hakajing shisha kamper langi longi khun sarong auria kat noru ukpa te ukloi ban map yangi nakajing rengkang jongi namaru kwa ban penskam biangi kita kajing dai kabangina du no shisien batongin pai no shagi yang kaju ringkat bat kijikut jemut ki baskam bat ki batmai tin ka jong blai utitas kala nong balai ka khot ka basau san ki kran yangi naya bala pau ka jing le sbon ublai unong pen em jongi bat da ka jing ie jong u shau ban riu ula pen em yangi om na ka jing le ka hok ka bangi la le nai ka kom ka jing snai jong u da ka jing sat ka jing kha arsien bat ka jing batmai umen siem ba khoi ublai nagam ta ka buram ka jong u amen ngini doai try ngi aingo yeme lemban juk ni ka por ka pamata kan rat abang yo yang ni ka lat ablai bani puson lengkot na ka kcien ka ba em ba ka ba khut ka jome ni sngau thu try ba ka kcien ka jome ka kran hapo jungi lemban juk ni ka por ba bang ngi la long chi sien ki khun ki bala yai lat no na ka mon ka ba khut ka jome mem sim lai no yangi nay me kwa yangi ablay ban ai hangi ke jing map ai bat ablay me kwa yangi ban khot bat ba me kwa yangi ba men kedop ken ko try hapo ki sangti ki bran bor ke chome ngi aingu try lamba chu ke kubor ke ban kot ke step ke bamta ngi duai ablay ba me men ke khu ablay ke kubor hang ni ke por ko try bagi tagi bas ngap ki bayo skau ya ka try ki mat ya ke jingker ku ke jome bar kerpang e atrai kinang bas skau thu ke ko konrat wala ngila long ki bal rengkang na ke jingle ke jongi ne ke jing I ke jome ablai ka kan rai ha ka jing ju ker khu ye ne ka por ablai bar ka por ke brang sa jong jing jongi mo jisu ngi duai amen